Ka 5 tarik Jylliew ka dei kawei na ki sngi kaba khraw bad kaba kongsan na ka bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Kaba kane ka sngi ka dei kaba rakhe kyrpang na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka spah bad ka jingitynnad jong ka mei mariang kaba la ju tip kum ka World Environment Day, kaba la buh kyrpang da ka United Nation, ha kaba haduh kumba 150 tylli tam ki ri jong ka pyrthei ki ju rakhe ïa kane ka sngi, da kaba pynlong da ka jingthung dieng, ka jingpynkhuid ïa ki sawdong sawkun jong ki shnong ki thaw, ki ïew ki hat, bad kiwei kiwei ki kam kiba ïadei bad ka jingpynneh ïa ka mei mariang. Kumta, kum ka jingshim bynta, ha kane na ka liang ka seng RBYF Laishnong Unit, ha ryngkat bad ki seng samla, Umlyngkdait bad Umrangksai, ki la ïoh ban ïa pynkhuid ïa ki wah ki nala kiba don ha kitei ki area jong ki artylli ki shnong. Ha katei ka sngi la ïalam da u President jong ka seng RBYF, Badonbok Lyngdoh, bad ha ka jingïadon lang u President seng samla Umlyngkdait, Bawantippor Marwein, ba la don lang ruh u President seng samla Umrangksai, Banteibok Lyngdoh. RBYF Laishnong Unit ryngkat ka seng samla shnong Umrangksai, seng samla shnong Umlyngkdait. Ha kane ka sngi, ka sngi burom mariang lane kata ka sngi World Environment Day, ngi la pynkhuid ïa kine ki nala shnong naduh na madan football haduh ha surok highway, bad naduh na DC office shaduh sha Umrangksai, kaban ïasnoh, bad kaban ïatyngkhuh noh bad ka wah Phamrioh. Ngi la pynkhuid ym tang mynta ka snem, hynrei ngi na ka liang ka seng bad ki seng samla jong ka Umrangksai, Umlyngkdait, ngi la ju pynkhuid na ka por sha ka por, man la ki snem ngi ju pynkhuid. Kum ban shu pynkynmaw noh ïa uwei u dkhot jong ngi, u Rapborlang Lyngdoh Nonglait, bym kwai ha dwar U Blei, bym don shuh bad ngi mynta ha kane ka bynta, hynrei ngi shim ïa kane ka sienjam kum ba ngin pynkynmaw ïa la u jong u dkhot uba man ha ki por kiba la dep, haba ngi ju pynkhuid kine ki wah, u dei uwei u samla uba ju ngam ha ki kti, u ju ngam ha ki tngit ban pyni bad ban wanrah pat ïa ka jingkhuid. Te kumta ngi na ka liang ka seng ngi kyntu ïa ki paidbah ba sngewbha to long kiba adkar ha ka ïaid ka ïeng, kiba adkar ha kata ka rukom ban pynjaboh pat ïa ka mariang, haba phi ïa dih ïa bam, ki plastik, ki bilor kiad, sngewbha da tip hangno ba dei ban buh, hangno ba dei ban bret. Te ngi na ka liang ka seng, kumba ngi la ju pynkhuid na ka snem sha ka snem, ha kane ka durkhih mynta ngi pynpaw ïa kata ka jingsngewdiaw, hynrei katba ngi pynkhuid ngi lap beit ïa kita ki jaboh, ki bilor kiad. Man ka snem kaba ngi pynkhuid, ki jaboh ki dang rben, ki dang rben. Hynrei ngi na ka liang ka jong ngi, ngin ym shong thait ba lada ngi lap ruh ïa kine ki briew kiba pynjaboh ïa kine ki wah bad ïa ka hapoh ka shnong jong ngi, ngi na ka liang ka seng ngi la mana tang eh ba lada ngi lap ngin leh da kiba tang eh. Liang ka seng ngan pynpaw syndon ha kane ka sngi, ïa ka kum kane ka sngi ba ngi na ka liang ka seng ngi ju pynkhuid kane ka wah, ïa kane ka wah bad ïa ka shnong hi baroh kawei. Kum ban shu pynkynmaw noh ïa ka jingkhlad jong uwei u dkhot jong ngi uba ju kit ïa kane ka kam kaba pynkhuid ïa ka shnong. Te kumjuh ruh ngi na ka liang ka seng, ka seng samla shnong jong ka Umrangksai, jong ka Umlyngkdait, ngin rai ha kane ka sngi ba ïa kum kane ka jait kam ngin leh na ka por sha ka por, na ki snem sha ki snem, bad ïa kane ka sngi ngin kynmaw ruh kum kata ka sngi, ka sngi jong uta u samla jong ngi uba u kyrteng u Rapborlang Lyngdoh Nonglait. Ngin ai da ka nam ka burom sha u ba ïa kane ka sngi ngin tip noh kum ka Rapborlang Cleaning Drive, lane kata ka sngi burom, ka sngi kynmaw burom ïa la u jong u dkhot, bad ngin shim pat da kane ka sienjam ban pynkhuid ïa ka mariang. Te ngi na ka liang ka seng ngi la ïoh ban ïa mir jingmut bad ki seng samla shnong baroh artylli ki shnong ba hadien ba ngi la pynkhuid ïa kane ka wah, la don ba ai jingmut na sharum shaneng ba ki ong ba ngi na ka liang ka seng bad ki seng samla ngin pyrshang ban buh noh ïa ki kynja dohkha jong ngi, ka jingthmu ba ngin buh ïa kita ki dohkha symbai ha kine ki nala hapoh ka shnong jong ngi, ba kan long ka jingmyntoi ïa ka mariang, ba ïa ka wah kan long ruh kaba itynnad, na bynta jong ki nongshong shnong bad ïa ka mariang hi baroh kawei. Shibun mynta ka sngi dei ka 5 tarik jong u bnai uba hynriew ba ngi bad ka pyrthei baroh kawei ngi ïoh ban rakhe ïa kane ka World Environment Day. Te kum shi bynta ka jingrakhe ïa kane ka World Environment Day ngi dap da ka ngi na ka liang jong ka Seng Samla Umlangkdait. Ngi don lang ruh hangne ki nongïalam jong ka Seng Samla Umrangksai kiba ngi ïoh ban shim bynta ban pynlong ïa kane ka jingpynkhuid ïa kane ka nala shnong. Nangne napoh hapoh ka shnong ka jong ngi namar kane nala shnong ka don hapdeng jong ki ar tylli ki shnong kiba donkam ïa kane ka wah. Ïa kane ka wah kaba la long kum ka nala bad ka dei ka wah kaba heh ha ka por lyiur. Bad ngi ai khublei ïa ka RBF, RBYF Laishnong unit kaba la don bynta ban ïalam bad ban convince lane ban khot ban ïawer ïa ngi ki ar tylli ki seng samla ban ïatrei lang ha kum kane ka sngi ban rakhe kane ka sngi ba ngi tip kum ka World Environment Day. Te ha ka jingpynkhuid jong ngi ïa kane nala kam dei tang mynta ka sien, hynrei kam dei tang mynshem snem, hynrei la man la u snem ngi ju pynlong ïa jingpynkhuid bad ngi ïatrei ban pynkhuid ïa kane ka nala. Kaba ngi na ka liang jong ki samla kum ka seng samla bad kane ka unit jong ka RBF kaba don hangne ngi ju pynkhuid ym tang kane nala kaba hapoh ka shnong jong ngi hynrei haduh ban da poi hangtei hapoh National Highway ka don ka nala kaba wan na shnong Nongpoh kaba hiar shatei shapoh shathem sha ki shnong jong ka Pamrioh. Ngi pynkhuid ïa katei ruh namar lyngba ki synrum ki synram ha kaba mynta ka por ka dang rit. Kane ka wah ka dang long kaba rit bad ka dang ka um kam pat da ïoh bor ban rah ïa ki jaboh jaban te ki baroh ki jaboh ki jaban kiba ki pynmih kiba mih na ki shnong kiba kane ka um ka wan ki pynlong ïa kane ka um kaba jaboh. Te kumta na ka liang ka jong ngi ki samla ka jingshim khia jong ngi ki samla ngi la im ne naduh mynne mynstep ngi la ïoh ban ïatrei ban ïa pynkhuid ïa kane ka wah da kaba ngi ïa pynkhuid ïa ka da kaba ngi ïatrei lang. Te shi bynta ruh na ka liang ka jong ngi ka seng samla Umlangkdait ha kine ki jaka ki bynta kiba hap hapoh ka seng samla Umlangkdait ym ba ngi pynkhuid tang kine ki nala kaba heh kaba wan na Nongpoh hynrei ngi la pynkhuid ruh ki nala kiba rit kiba wan na ki dong ki dong. Te ngi lap ruh hangne ïa kine ki nala kiba don hapoh shilynter jong kane ka surok National Highway khamtam eh ka dei ka nala kaba jaboh bha kaba i sait met duh katta katta kaba ngi lah kaba ngin pynkhuid ruh ngim ngeit skhem ba tang shi sngi lane shi taïew ruh ngim lah. Te kumta ngi kyrpad hi ïa ki bor kiba dei peit dei khmih khamtam ïa ka NHAI lane ki bor jong ka sorkar khamtam kine ki nala kiba don ha khmat jong katei ka office kaba don ka District and Session Judge bad ha khmat jong ka DC office. Katei ka nala ka long noh ha marsyndah jong katei ka surok tang ba ka nala ka long ba jaboh bha. Namar ba ka um kam da ïaid bha, ki nala kim long ba biang, ki maw ki don hangtu kiba heh kiba heh ki la set ki la block ïa katei ka um. Bad katei ka um ka la pynlang ïa shibun ki jaboh ki jaban te ki bilor khamtam ki bilor umsoh, ki bilor kiad, ki plastik, kino kino ki plastik ba wanrah na ki na baroh ki dong lada ka um saw shisien ka sngi kit ïa kine ki jaboh. Te ngi na ka liang ka seng samla ka jingïatreilang bad kine ki seng bhalang, ki seng bhalang kiba don hapoh ka shnong ka jong ngi kum ka RBF Laishnong unit bad kumjuh ruh bad ka seng samla kaba don hapoh Umrangksai. Ngi da kwah hi ba kine kiba ngi la pynkhuid mynta ka sngi khamtam kine ki paidbah nongshong shnong, nongshong ïing, nongshong dukan harud jong kane ka wah sngewbha ïa snoh kti lang bad ngi ban ïaleh khuid lang kat lah kat ïai. Namar ba lada ngim long trai shuh ïa kine ki wah te ngim don shuh ïa ka por ruh kaba ngin pynleit jingmut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi na bynta ka bha ka khuid ka khuid ka suba hapoh ka shnong ka thaw. Te kawei ruh na ka liang jong ngi ka seng samla Umlangkdait ngi da buh ka jingkyrpad lane ka warning. Kane ka dei ka warning kaba ngi buh khamtam eh ïa baroh ki paidbah kiba wan hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi khamtam eh kiba wan ban shongkai harud kane ka surok National Highway. Namar mynne katba ngi nang pynkhuid ïa kine ki jaboh hapoh ka shnong ka jong ngi khamtam hangtei hajan petrol pump, hangtei hajan poh ka DC court bad hangtei hajan katei ka PHE bad ngi la lap ïa ki bilor kiad, ki bilor um, ki plastik chana kiba phi ïa dih kiad, phi ïa shong harud kiba pyndonkam, kiba ïa dih kiad, kiba ïa dih kiad, ïa dih umsoh, kiba pyndonkam janmiet ban shongkai hangtei, ki ïa bret pathar ïa kine ki bilor. Bad ki long kino kiei kiei kiba pynma pynmynsaw khamtam eh ïa ngi kiba pynkhuid. Te kumta ngi buh ka jingkyrpad ïa phi baroh, ngam shem, kaba ngam lah ban jer kyrteng, hynrei ïa baroh kiba shongkai lane kiba shong janmiet lane mynmiet ha kine ki harud jong kane ka surok, khamtam hangtei jan petrol pump bad hangtei jan DC office, ter ter te shaduh shane sha DTO bad kumjuh ruh shaduh shatei shapoh kata ka shaduh shatei sha Rum shapoh Umrangksai, kiba ïa shong pyngngad lane ïa shong kai sngewbha wat nym bret pathar. Haba phi la dep, lada phi la pyndonkam ïa ki, haba phi la dep ban pyndonkam ki sngewbha da tip shano ka jaka ban leit bret lane ban leit buh ïa kine ki bilor lane kine ki jaboh ki jabain ki plastik. Namar kine ki jaboh ki jabain ki plastik ki pynwit ïa ngi, ki pynsngewtynnat ïa phi ha ka por ba phi dih phi bam ïa ki, hynrei ki pynwit pat ïa ngi. Te kumta khamtam hapoh ka shnong Umlangkdait haduh kita ki surok kiba rong nangne napoh Jiwa, kiba mih shaduh shatei shapoh DC office, kiba mih shapoh SP office, kiba mih shapoh Shantivan, kine ki surok ba ki da don ki, la don ki samla lane ki rangbah lane kino kino kiba nabar shnong na jong ngi kiba shong kai hangtei, sngewbha ban leh khuid ba phin bret pathar ïa kine ki plastik ki bilor bad phin bret pathar ïa kino kino ki tiar bilor ba pait ba lah ban pynmynsaw ïano ïano, khamtam ïa ngi ba pynkhuid. Ngim banse lada ngi lap na ka liang jong ngi ka seng samla ngin leh da kaba tyngeh. Bad kane ka dei ka khubor lyngba kane ka video. Da sngewbha lada phi wan ha shnong jong ngi leh khuid khnang ba ka jingpynkhuid ka jong ngi kan long kata ka nuksa kaba ngi lah ban teh lakam da ka long ba ka jingïatreilang ka jong phi ki paidbah. Te tang ine i kyntien barit ha kane ka janmiet, ngi ngeit skhem ba ïa kane, ïa kum kine ki program ngin nang ïai kyntiew na ka por sha ka por bad ngin nang ïai sngewkti na ka por sha ka por bad ngin nang ïai bud dien ruh nangne shakhmat ban ai jingthoh sha ka dorbar shnong, ban ai jingthoh sha ki bor ba dei peit ïa ka khuid ka khiah, ïa ka khuid ka suba, khamtam eh ïa haba ngi lap mynne ïa kaba ngi pynkhuid ïa kane ka wah hapoh, ngi pynkhuid ïa kane ka wah kaba don hane National Highway kaba hap hapoh shnong jong ngi. Khamtam kawei ka dukan kaba don hapoh ka shnong jong ngi kum ka Jiba Veg. Bad kaba ar mynta ka dei ka Dosa Restaurant kaba don hangne hapoh Umrangksai. Kine ki ar tylli ki dukan haba ngi pynkhuid ïa kane ka wah ngi lap ba shibun ki jaboh ki jabain kiba pynmih na kane ka dukan. Khamtam eh ka jinglati jong ka wah. Mynta ka wah ka rit bad ngi i ka jinglati jong ka um. Haduh ba ka um ba la i sait met ba ki dohkha dohpnat kiba im hangtei ka um ruh la i ma. Long kumta te lada kine ki dukan ngi i ba na ngi lada ngi rung ha shapoh jong ki ngi i phyrnai la i khuid ngi i ba ka attract bha ïa ki tourist bad ïa ki nongwan nongleit khamtam kiba wan rung shane shapoh ka jylla jong ngi. Hynrei bad lada ngi peit bad sha kawei pat ka bynta kaba ngi pynkhuid ïa ka sha lyndet jong ka, kiei ki jaboh kiba mih hangto, wat haduh ki nep lyngkhot lane ki bilor plastik lane ki bilor um, kumjuh ruh ki tiar kiba ki kot ki sla ne ki plastik lane kino kino ki jingsong kiba mih nang lyngba kane ka dukan, ïa bret shadien jong kane ka dukan. Haba mynne ngi pynkhuid ïa ka ngi da lap ïa ka. Te kumta ngi da kyrpad ruh ïa kine ki ar tylli ki dukan ruh ngi lyngba ka jingthoh ngin hap ai jingthoh sha ka shnong, ngin hap ai jingthoh sha ki bor jong ka koit, ki bor ba peit ïa ka koit ka khiah, ba peit ïa ka khuid ka suba. Ngin sa ai da ka jingthoh ba ngin ïa snoh ktieng lang ba ngin ïa snoh ktieng lang bad ngi haba ïadei bad na bynta ban pynkhuid ïa kane ka, ban long, ban pynkhuid ïa kane ka nala bad ban pynkhuid ïa kane ka wah. Namar ba kane kam dei ka nala ba ngin shu bret jaboh lane ka wah ba ngin shu pynjaboh ïa ka, hynrei katba ngi dang ïohi ki khmat bad ngi dang don ka jingmut ka jingpyrkhat, hynrei ka dei ban long ka wah kaba ngi lah pyndonkam la kano kano ka bynta ruh. Te ine i kyntien ki barit ha kane ka por bad ngi buh hi ka jingmana ïa kiba leh khuid, ïa kiba leh khuid ngi ai kata ka jingïaroh, hynrei ïa kiba leh jaboh bad kiba leh sih, kiba leh pyntngit ha ka hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, ngin leh da